Shubor nakaslem jong unong san hima. Kat kum kajing yathu ki bahayeng jong uwe unong sha suba. Ya ubalatip kum uba Joslimon Lingdo ubashong basa ahadong RC Hill Kiang. Ukhun jong kakong klis Lingdo bat uba Dominic Merchang. Layathu baha ka arpuwaitrik ubanay jumang arhajar apun rio hakapor kumba khat architeng no phaisngi. Ki pulit ka Kiang ki la wan ban kem ya uba Joslimon Lingdo halor ka mukot duma sha pharep don kti ha ka kam to bike ha ka than Rongpur Police Outpost Silchar Assam halor kani ki bahayeng jong uba Joslimon kilapan pau ba kimtip AA bat kishania ha ka bor jong ka an banle ya ka badon kam Henry ka bapin ngosi iki kalong baki pulit ko Kiang kila kem bat sho bom hadu ba ulamin sao bat minta uniwasha suba udan hapding ka jingkhle biet kren biet bat lalet banbu ya u sha hospital nak benta banyo ya ka jing sumar shu ki bahayeng kilapan pau baha ka jing shisha ki pulit ko Kiang ki dei tang ban kem bat IT sha ki pulit ka jila Assam kabadei ka try ya ka te kamukot duma kat kum kaan Henry Pose kila kem bat bom sho ya u Bad hadin kata kila IT Shaki pulit ka Assam hakapor kumba khatway baje minmiet AA. Hadin bala shimti da ki pulit ka Assam ki bahayeng ki le ban pha penlat jamin lingba ki muktiar bad minha ka arpun riu trik ubna jemang arhajar arpun riu ulala jamin no. Ki bahayeng kila rai ban letbu ka jing ujor sha u Superintendent of Police ka East Jente Hills District bad kumju sha ka Meghalaya Human Rights Commission Shillong Knang bakin yo yala ka hok. Bạch sinh đang đang em người kiểu bạch lăng rồi ni đục cái dòng y cắt ni cái dinh đặt dinh sợ thật trước rất là yêu anh police Kiang ada Mano ba siya? police Kiang Manhang no kas niula sa kem no kunyang pi. đang cái si khát ano alphawi tadi Jing sing ayu halor kan ka jing sa shot jang kunyang pi hakti jang kulit mkiang kata kat ba ong pi. nhau si bà man cắt ni lệ thì độ palat dok itu jing semua tahu dah cakap tentang man ikhi udat di hadok kan ni penmong di hadok dah baik liu Entau do chino do kunyang pi. sa hospital La kan no sngiu do kunyang pi ula sa set. sansngi Duduk ar pawitrik, duduk ar penrutrik la lai, layo jamin. Layo jamin na po silchar. apa tadi Kani ka case jo u kadon po silchar. Tebat ha din ngata gi nang ki polis Assam gila. Tip sa kulit mkiang ban kem yo no briu, yo no kunyang pi. ite iya tip ini oh po chu tau osi to om unim tau ini pendep ki kan te ham ki pak dan cetai Te halor kan ni ka jing jia pi don ayu ban le nang ni sekmat. Oh, the the young guy, young person, young man, come online, man, man, malakwa, man, like, man, like, and go toy, and go up in. Mungkin le jung ujor sa ba halor kan ni ka jing sa so ikun yung pi ban yo ya la ka hok pi. Hak to sngi ki sa kem an nungut ki don. Arno Halor jing sa kem yung Joslimon nang do. dat ki o hado o to su to du de hado o man so mas nam hado o bik liu kan Pi ga be yang o.